Ki dekot ke HYC ki bal apknang ya ke jingwan umintri rangba ke jela ukon rat ki sangma sharambrai ban plie ke rambrai CNRD block kile mi kensan hasurok hakapor balawan poi ukon rat harambrai da ke jingtmu ban letra plakat ban dawa pintre kami ki kendai teli ki mat ke save hinyo trap movement. Henry ye ki dekot ke HYC la khanglat no de ki bor pulit bat kimshim la yo lat shu ban ra ye ki plakat Henry kile shia pertajam ban dawa pintre kamno ya ka ILP lembat ki we de ki mat jingdawa. Temu ka jongi kum kaseng bangi don menta hangne hapo ramrai kam dei bangi kentok lane ni penrem sorkar nrei da ka burom ni la temu banra la ki jingtok ki mat jingdawa ki jongi ki ba khandai tuli ki mat ni la penkhe bangin ra hangne ban pen i se UCM ba unyu i ya kita ki mat jingdawa ki jongi nrei da ka jing knik no kine ki kulit ki badon hangne tengi nak kaliang kaseng ngem marse namar ngem la bangin seno ya kita ki jingthok ki jongi ban pen i sia chief minister nrei nila sakne kuntu te nakaling ki dikot ki jongi bangi don hangne ngem dei bangi wan ban penrem hoj ni kersian ya ki jing wan ban ai ya kata ka blok hakane ka rambrai ngim kwa berpentut ya ki pajpa hoj kadai ka jing mentoi upat ba unwan ra ya kata ka blok ne po rambrai reka ka ba kanorem ka jongi ni kren da ka pasai ba ni pen ken mau ya chief minister ya kine ki mat jing dawa ki jongi ya ki khandai teli ki jing dawa ki jongi ba ukon rat sangma melale ayu ya ka ILP melale ayu na benta kita kibreu kibasyong hayu thiam maulong melala ne em ban pen kendri ya kita ki khar hayu thiam maulong khar poi ai poi wer kibasa bi an tu ka jaka mele ayu ya kitu bat mele ayu na benta ka jing syak siat yap jong ubat Chester thank you bat melale ayu ya ka MOU penbet put ba bi an bat ka ba beriti pengi na kaliang kaseng ni penpau bat ni soki halor kine ki kendai teli kimat kiba chief minister kumjuk ka sorkar MDA ka jong u ba un penslam ya kine kimat jingdawa ki jongi kibala slam ha tengi ni keren dak basai kum kaseng ngimdei kane kam padei kaba nginya ki sorkar rei kadai kimat jingdawa bangila penbait da ka self new trap mission te kaba khadu ni penpau hane sibuk lada ukorat sangma udang miai penslam syuk ya kine kimat jingdawa ki jongi ki bangala ki kabangi la dawa na kapor sakapor ngimban se bangin sasyem ya ki senjam ne kilat ki jing yakhi nang ne sakmat ki jing yakhi ki bajur pha ha kine ki khindiat ni henrei tangkawai kanorem ka jongi ni pen kan mau ba ngem se oi ya kane ka jing sakne ya ki kot kisla ki jong ki dikot ki jongi ka jongi lang borok kawai bangim nak syuk ban pen i ya kita ki jing thok ki ba ngila thok ring ngin sa nang yai pen pau na kapor sakapor kane ka dei ka senjam ka ba ngila sya yu roj ha ka dong ka than ka jongi rei ko rat sangma mem dei ubo sangba rei medei usakri pajba itu no ya ka ten kasi ka jongi ha ka krinit ka bapra ha ka riti sinsar jong kari indie bat ka ILP ka kamat ka don kam tam ha ka jela ka jongi kumju ro ya ki kine kum ka ba set yap ya uba Chesterfield thank you hadu menta ompat la ban se ya ka kaipot ka pasisya bat ka we ni pen kan mau ba ude ban pen kri no mardor ya ki khar the motor ki khar poi ai poi wer ki basa bi an hapo kayu them molong